Ïa 20 ngut kiba dang im ka Hamas ka la dep pynphai bad la dep aiti. Katba ïa ki 28 ki met ïap ka Hamas ka ai tang saw. Balei? Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Storyteller Lyndon. Palat ïa 5 lak ngut ki nong Israel ki la ap hapoh Tel Aviv na ka bynta ka jingwan aiti noh jong ki Hamas ïa ki 48 ngut ki hostages. Bad ngi lah ban ong ba kane ka dei ka sngi kaba kmen tam ha ka jingim ha kaba kiba ha ïing ha sem lane kito kiba la shah rah bor kim shym la ïoh ïakynduh shuh ïa kiba ha ïing ha sem kiba ïeit ba thoiñ 2 snem tam. Kane kam dei tang ka jingkmen jong ki nong Israel, hynrei ka dei ka jingkmen kaba khraw bha jong ka pyrthei baroh, ba sa shisien ka pyrthei kan ïohi biang ïa ka suk ka saiñ ha Middle East. U Donald Trump uba la her na Amerika sha Israel bad u la poi ha ki por kumba khyndai shiteng tam malu mala. Bad ka nam kaba khraw jong Donald Trump ka la her kylleng sawdong ka pyrthei. Bad ki sur kiba pyrta kylleng sawdong, u president jong ka jingsuk. Bad kum ka dak jong ka jingïeit ïa u Donald Trump, kiba bun ki nong Israel ki la tap da ki tupia saw. Bad ka jingaiti ïa ki hostages ruh ki ap haduh ban da poi u Donald Trump. Ïa ki 20 ngut ki hostages kiba dang im jong ka Israel la aiti mynnin lyngba ka Red Cross. Ka jingkmen ka la long ka jingïam jong ka jingkmen. Hadien 2 snem sa ïohi biang lane ïakynduh biang. Katno ka long ka jingkmen kaba khraw. Kum ban shu pynkynmaw khyndiat, ka jingshah kidnap jong ki nong Israel ka dei 250 ngut. Hynrei kiba dang sah ha ka kti jong ki Hamas ki dei sa tang 48 ngut. Na pdeng kitei ki 48 ngut, ki Hamas ki la pynbna, ki ong kiba dang im sa tang 20 ngut. Kaba mut 28 ngut ki dei kiba la ïap. Ha ka jingïaaiti ïa ki hostages mynnin, ïa ki riewim 20 ngut te biang, hynrei ïa ki met ïap 28 ka Hamas ka ai tang saw tylli. Ym lei lei, wat khuslai, ngin sa ai biang, ong ka Hamas. Katba na ka liang jong ka Israel pat, na ki 2000 ngut, hangtei la kynthup ïa ki riew paidbah bad kumjuh ruh ïa ki lehnoh. Ïa kaba ka ïing bishar jong ka Israel ki la rai pynrem ïa ki ha u tyllai phasi bad ha ka jingshah set patok shirta. Kita ki dei 250 ngut. Ka Israel na ka 2000 ngut kam pat shym la ai lut. Lada ngin ïa phai sha Gaza, palat ïa ki 5 lak ngut ki nong Gaza ki la wan phai biang ban wad ïa la ka jong ka ïing ka sem. Bapli ma ki ruh haba ki mih na ki kyndong kynshrot bapher bapher, ki la long excited, ki kmen, ki rwai, ki shad, ki sngewbha ban leit wad ïa la ka jong ka ïing sha Gaza. Pynban da poi sha Gaza la ïohi sa tang ïa ka jingtwa. 170 ton ki dawai dashin, ka bam ka dih la pynhiar sha Gaza. Paralok, lada phi la kwah shuh ban ïohsngew ïa ki update sa comments. Next, lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ïa ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller Lyndon.